Hakapor jong ki apostol, kamot hakapor jong ka balang ka baningkong. Kam simladon kam ya ka balang ban bu bej, haki jingtho ya ka doctrine jong sem bakoy. Ka balang ka im hakabor ka jong sem bakoy. Bat kito baro ki balong ki dekhot jong kabalang da ka jingsyam sem ki yo ban mat ya ka jingkmen bat ka bor ka jong sem bakoy hakas pas nem ka baar kani ka jing skautu syapang ka bor jong sem bakoy kalastang ban kam tlot bor no kani ka jingkmen jong ki por ki bala leit no bat ki bangej ki la susgau hon ni long balen tang balalong Kristan. Kahir dorno ka jinglong mensem. Haka long berungan breru kum ki bangen. Kila ya menjur no bat ka rukam im jong ka pertai. Ka balang ublay ka pensisya ni penskem ya ka jinglong bakerpang. Jong mensem bakoy. Da ka jingyo I bat skauto bau long uway na ki laingot haway ringkat bat ublay ukpa ublay ukon u Jesu Christ yaw mensim bakoy la yo I bau don ka jinglong bakerpang jongu ka jinglong bat ka jing don bomla ban penyaklat bat bakenjablay ki divine attributes Jong-u bat ka jingtrei bakerpang ka jong-u ha ka jing-im jong gi bangay yaw mensem bakoy la khotru ublay tingala subo gitu ki scripture references ang to ngangit scam on the pilay chiyeng on the pipuli pinyo kandiat ya ka view ha ka jingedey bau mensem bakoy uday u person kabar ka jaka syong jong sem bakoy dan ka indwelling of the Holy Spirit. Ka balang ublay ka hikay bahaga sngi jong ka jingkala ka bamot. Da ka jingej how Jesus Christ sem bakoy usyong hapo jong kibangej. Ka jingdon ka jong sem bakoy hapo jong ki ka wanra ya ka jingpen thamai bor ha ka mensem bada ka jingdon ka jongu ka ai bor ya ki bangej yalam ya ki ka ai ka jingej ka baskem bat ai ka bor ki bangej ha ka jingyai lenti jong ka jingim kum ki Kristan pat kitu khot ngalabu hang to hapa ba phinya pule ki jingay ki jong mensem bakoy gifts of the Holy Spirit kabalang ublay ka ngej ye ka jingdon bat jing trekam jong ki jingay ki spiritual gifts bakinja mensem kat kumbala batay ha ka testament ka batmay ya ki bala ay daw mensem bakoy nakabenta ban penklanya ka balang bat ka jingyalap ya ka gospel kini ki jingay kilong da ka bakren haki telit ki batamay da ka bayat ho lupa lingba ka jingpen kya da ka jingstat bat jingtip bat kiway ru kumjo bat kitu ki dekat na ka kten ka jong belay ngalabu hangto ka jingpen baptis daw mensem bakoy baptism with the Holy Spirit ka balang ublay ka banjur ya ka jingpen baptis daw mensem bakoy ka balong ka jingpen kubor ka bodon hakmat na ka benta ki bangej kani ka jingpen baptis daw mensem bakoy kayat marengkat bat ka bor bala punkop na kabanta ka jing syakri ka jing syam mensem
balang ngamba bat basyong tenrai ba ka ai ka jing penpau balaban yo iya ki jing ai bakenja mensem ya kan ka jing siam mensem dei ka jing wat benia lingba ka jing duai bat wat ya ka jing pendam ka jong mensem bakhoi jong blai ka jing pen kerpang dau mensem bakhoi sanctification by the Holy Spirit. Ya ke jing pen kerpang la pendep halor jong ka ding pena. Da ke snam ka jong Jesus Christ kum ya ke jing kapat ka mensem. Kitu ki balong ki banget how Chris ki ba im ka jing im ka ba seiso ki dei ban seiso kambon. Ka bamot baka jing im ba khoj ha ka jing im ka dei ka jing mi. Ni ke jing pen kerpang ka jing im ke bakhoj bat pen kerpang baka ni ka jing im ka dei baki bangit baro hau Jesus Christ ki dei ban yo mat yaka kata galong ke badon kam u Jisu la duai na ke bentagi senran jong u ha ka por ke bakut bar hasua ba unlet se ka per Getsemane hadin ke jing khwai utrai ha ka bala deno yo ban man saya halor jong kading fna upol habau leche Ephesus bat yakendu iki khat arngut ki rangba ula duai bat bukti mensem bakhoj ulawan ka jing pen kerpang ka deiru ka jing pen kentang lut ya lade ka balang ublei ka hikai bau mensem bakhoj utrei ka kam ka badon kam ha ka jing im jong ki bangej ha ka jing long ban nang ya chaprang ha ka jing pen kentang ba kerpang ka balong ka jing pen thamai bor ban nangsan ha ka linti jong ka jing khoj ya ki bangej mensem ba khoj u ai ka bor ya ki bangej ban im ka jing im ka ba khoj bat ka ba hong ka ban pen yesrim ya ka dur ka jong u Jesus Christ. Kalong kabadon kame ban skauto ba kini ki jing batai ya ka jing yang jong kabalang ublay ki kentop ya ka jing skauto ba kelum ha ka balang ublay kila bandon ki jing fer hang ni bat hang tai ha ka rukam ban batai khamtam ha ka jing day bat umen sem bakhoj haka jingede bat haka ne ka doctrine ka long ka badon kam shibone ban pet ye ki jing tho ki ba ki riu shampang ki la tho bat lapan mi kumju da ka ba ye kren bat ki briu ki jong ublei hapo jong ka balang ublei ki balaban ai ye ki jing batai ki ba dei biang bat ban ngam jeliu ha ka jingede bat umen sem bakhoj kini ki benta khendian ngasu touch ki balong don kam kata ya ka position jongi ha ka jingedei kum ki para bangej ka benta ka badai bat ka subject ha ka ne ke janme ka dai ne ka jingtrei jong umen sem bakhoj ka jingtrei jong umen sem bakhoj ka kdau ya ki kam bat jing tre jong umen sem bakhoj ha ka jing im bat lingba jong ki bangej ha ka perthai kani ka kenthop ya ki babon benta ha ka ba umen sem bakhoj utrei uai ka jing syai persat ban sem bat pen scam ka balong kat kum ka jing ngai jong ki bangej ka jing trei jong umen sem bakhoj ka long ka jing hikai pedeng ha ka jing hikai ka bagi khot ka pneumology ka jing pule ka bedai bat umen sem bakhoj tang ka wei ka bentang aku abanong ka klem insert akan ni ke paper bat kata ka long ka ni wei na ki nong tho wang bahakan ni ka century the most neglected doctrine ka baga balang kala klat kedai ka jong umen sem bakhoj ya kendiat ha ki introduction ngala pani
haka first bat ke second century kumno ka jingya lenti jong ka balang haka jinga day bat uman sem bakoj kini harum kilong ki benta ki bahakmat jong ka jingtre jong uman sem bakoj ke beningkong ka jing pen kendo bat pen kala ka bamot uman sem bakoj u pen kendo ya ki breu ya ki pop jong ki bat ya ka jing don kam jong ki ya ka jing penem uman sem bakoj u wan lam ban pen ki ya ki breu ban yoi baki don kam ban kala ka bamot daka jing how Jesus Christ kata kadai ka beningkong ka bangidan kam ban skau tho habang ilet panyalap ya ka gospel ngiat ho ya ki way ya ka kubor ka babha kabang pikran mapiga kabakran mga kanam don bor ay ruem ladaw mensem bako jong blay umtre ngila banlong ki nong kren ki ba biang bat ki ba stat ki ba pendan kam ya ki kintin ki ba kid jingmut sibun hanrei ladaw mensem bako umtre kam mentoy rem ngaken mau tang man suai pi kenuksa ka way hagi tegi posnem ki baladap man bangidang don sa Nepal lakem ki para bangej baki kala Kristan tiswa bagatakan jiang alayo ban syongkai bat ki para bangej kiong kumno ngin jubab ya ka sorkar ladaki ong yangi mano bapan kala Kristani fi kata kadai ka jingkeli ke jongki te hadian ke jingye kren bagi jingye skautu jingmut batki makihi kami na kamensem jongki kabaki ong ladaki yalamengi hagakot bat laro nong bisharu kuli mano bapan kala ka bamut ifi ngin ong uba pen kala ka bamut yang de mensem bakoj laro mensem bakoj tray kam mentoy ya ruem ngi osngo ko nya gospel ngi tip ya hukum ko jong utray Jisu ngi alap ya ka tenrei ban pen kala ka bamut ya kibreu ban ya thu ya ki ka jingpen mai daw Jesus Christ ka dai ka kam jong mensem bakoj dai namar kata kadaw ngin namla ban sim kredit yalade lano ru namar kam dai ka jing tre ka bang ngi la ban tre dai man sem ko jong blai ti ka benta ka beningkong ha ka jing dai bat ka jing tre ka jong mun sem ko ka dai ka jing pen kendo ya ki pop ya ka hok ba ka jing bisar bat ya ka jing kala ka bumot teng habang ingi le ngisngaw ko mangilakren bahagi jing sengelap hendrai haba pikot kala ka bumot umdan nomor 1 sa kamat Nagidon gipor pat pikren so umpat keren ya ruem umpat so poison no mereka kut no ka message jong pe hendrai haba ong iki bro manoban IT yala ka jong ka jingim how try Jisu berkorespon ka kambon banya ketuga bangisngo bangilak keren ba haka message ka jongi kato baro kadai ka jingtrai ka jong mensem bakoj ban penkendo ya ka pop ya ka hok bat ya ka jing bisar bat ya ka jing don kam ya ka jing panem bat habangi keren bet ya ka ktien ka jong blai mensem bakoj trei yala ka jong kakam ka jong te de namar kata-kata nga kwa ban encourage yang i baro ki badan hagan ki jingisang bahabang ilet ban yathu ya ki way lakalong hak personal evangelism lani kala ban long ka street meeting lani ki jingisang ki ba kumno ngilet ringkat bat ublay bat shua bangingin poy hang tu ublay ula kren dalaw jong
umen se mu jong u te ka kredit baro ka lei chau lei kai ka benta ka baar ka jing kala thmai bat ka jing shongsa jong mun se ma khoj habanget hau Jesus Christ umen se ma khoj wan lam ye ka jing kala thmai ha ki banget wan lam ye ka jing kha thmai ha ka mun sem bat ka jing im ka batmai umen se ma khoj u shongsa ha po jong ki banget bat u yaya lam pentengen bat pentemai bor yaki na koi ke por sha ka wei pat kesngi ke bangi kela ki bemut don ki jingjia ki bajia ha ka jingim ka jongu bangai ka bening kong ai ka de regeneration ka jing pen kelat mai ka jongu mense ma kho jongu balai ka baar ka jing trei ka wan lam hangi kata ka jing ngau ngan bangilong ki kon ki jong blai bau blai ula map e ki pop jongi baro kata ka dei ka jing trei ka jong mensim khoj ban pen ngau tho yangi ba dei mu kain ba ai hangi ya ka ka jing pen em ai ba dei da ka jing yap ka jong Jesus Christ la punya suk yang nong pop shau blai ya ka neru Deu mun sem khoj wa pen scam ha ka dono jong bangai ba deu mun sem khoj ru ba hikai yangi ban pen syai yangi ba ka sngi ka bangi pediang yau Jesus Christ la pen kesan yangi la justify yangi ba deu mun sem khoj u ba kren ha ka dono jong bangai ba la map ye ki pop jong pi baro tikini ki jing trai ki jong mun sem khoj ki long ha ki jo ko por ha bangi pediang yau jisu ha ka jing im ka jongi bat ngi long ru ki khon ki jo blai la adop yangi ha ka yeng ka jong utrai te ka ministry ka jong kalong ka ba don kam kata-kata klem maka nginom la ban trei banyak lap yang ke gospel ke jong utrai Jisu ke basngo kemen kalong habangi pediang yau Jesus Christ usyongsa ha ke dono jongi kata kadai ke basngo kemen ha ke jingim jong bangai ngimlong marwei bat ke wei bat ke benta ke balai uyalam bat ai jingshai Umensim khoj u yalam yagi bangai ha ke jingyai lenti jongki kum ki Kristan u ai ru haki ke jingstan ke bor ban sempang bat ban sngau tho ya ka ktenu blai umensim khoj u ai ke jingshai mensem ya ke jingshisha ke badabyang ke ba ai bor ye bangai kumno ban pentrai kam ha ka jingim ka jongki kanil ka dei ka ministry ka jong umen sem ko jong blai u ai ka boru ban sekri bad u ai hangi ya ki jing ai ki ba kenja men sem umen sem ko u ai ka bori ki banget bad ai ru ki atiar ki balong ke jing ai ke bakenja mensem yakin ki jing ai ki balong kum ke jing tho lupa ke jing hikai ke jing penkhia ke jing stan ke jing ai tangkat to ke ni terlin rei bon ki jing trei ki jong mensem bakoj ke jing kham ai ke ba kham kong santam lagi ni baro ke dei ke jing age mensem bakoj u ai ru ka bor ya ki banget ban ai ka jing syakri ban pen klain ya ka met ka jong u Jesus Christ ka balong ka balang mensem ba khoj u penmi u so jong u mensem ha ka jing im jong ki banget u so di tang wei ndai ki ni ki qualities ki don
haka hauso jong mensem jong belai ya ki bela tho haka sitiu pol sikinong kalatia san glenong arfuar gadkhat kini kiso kumbala tho haka bible kilong ka jing ka jing kemen ka jing sup ka jing shaslem ka jing lesbun ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnut ka bor halor lade kibalong ka dak ni ka sakhi bau munsem khoj utrei ha ka jinglong jingim jong ki bangai ladadon mano kibong bangalapun daping adong munsem khoj jong belai barabor kani ketika jaka ha ka bangin yo i kiso ki jinglong jong so jong munsem ki don em ha ka jingim ka jong bangai ngakan mau cise nak por bi pa jong ngai dang don ni ba mor ngadang kham kena akal ke por don ka tu keningot ki bon nak banya discuss badi wei na kita ibon ni wan lang hangta iwan pan ya thu ya ke jing kemen badi ki so badi ki jing ai ki jong mensem ila lecture ang tas celang badai kata gopor ipa jongai kili itangkat ne yong habala pendap ya pido mensem sngau kumno kan yong itai jing kili te itai yong sngau yo ka jing sup bat ka jing kemen tapi yong menta yong ipa dang menta pi yo ai kata ngeteles lem yo ai kata yong ipa ku kita ki jubah mo te ladadon mono kiba don sibon ki claims kiba makiki ong ye la de kiba bahatam kelong ban pej yaw so jong musem udon em ha ka jingim ka jongki te ka jing trai ka jong musem ko ha ka jingim ka jong bangai kelong bakini ki so ki don kampan pau lam kum ta la de kini ki so jong munsem kim don ha ka jingim ka jong bangai ka jing phla ka jongi ka jing kren ka jongi ki claims ki jongi baro kim da don jing mut kata kum ba ki dei ban long te ka dei gani ken ka ba ai jing start ya ka balang ya ki breu ki jong Jesus Christ ban pensisha mdei ban bishari no ram ban pensisha la ka long nem now mensem jong blai tu so jong mensem ulong badan kam sika de ka ba mensem ba ko jong blai hi u ai ha ka jingim ka jong bangai bat ha ba so jong mensem udan ka jingim ka jong bangai ka jingim ka jong tu Kristen kaya seremdor bat ka jingim ka jong Jesus Christ ka jingim ka jong Jesus Christ ka yolot yo bat sakoy pagkabenta ha ka jing ya saj umensem ba ko u ya saj na ka benta ki bangai hakmat jong oblay uduai na ka benta jongki bat yarap yaki haki jingtrot ki jongki ngamtip kadungon na pedeng jongpi ngangala experience ye kene don ki por ki bangapang mo tatlot mla ban duai ke mensim te ke don nre mla ban ye kren ban duai ban don bor halade lene ki wai pat ki experience ki bangila bandon ke bam ailat yengi bangin pelut por ban sakri otrai ban yakren batu haki jing duai tu mensim bak ho jong blai ubayo iye ka donod jong pi dai ma uken uba shimi gitu ki jing duai ki jing kerpat ki badon ka mensim jong pi ban ya saj na ka mantaj pi hakmat jong belai udu advocate
biasa na kamanta jong pi. But don gipor haba pim la wat ban kren siginten ro ban duai. Kumba piju mlen ban duai. Henrai haba munsim ko jong blay. Uya sait na kamanta jong pi. Uya kren na kamanta jong pi. Kawan ka jingsuk ha kamansim jong pi. Baki jingker pat ki jong pi baro ublay ula syashkor bat sejubab ki jing duai ki jong pi. Kadai kita intercede na kamanta jongi. Uya sait na kamanta jongi. Kamtam hakipor kiba don kame jong ka jingem. Uya rap rui kibangai habaki duai ban kerpat. Bat hakarukom kabadai biang sep ni kebentag bakam don kamolong. Baki jingkwa jongki kinlong kibiadai bat kamon ka jongoblay. Ki jing duai jongi kide balong bat kamon ka jongoblay. Bonsen ngi duai bat habangi duai ngi kimilun tiba ublay unjuba. Kumbangi kwa bat kumbangi kimilun ti. Henrai kam ju long kum ta balai kam long. Lese ki jing pan jongi kim ya day kat kum kamon ka jong ublay. Bat habangi duai ngi ailat bu mensimu ni rap ingi ban ya sait na kementa jongi habangi keren bat u mo u ken u project kalenti bahabangi pan ngi pan kabai day bat kamon ka jong ublay. Bat habangi pan kat kum kamon ka jong ublay. Ublay ujubab balay jubab lado ay yangi nginam la satya ban handeleka don kapor ublay umay yangi nakabenta ka jing bahajong i ngakan mau ha kapor ba kikhon jonga kidang ya puliha ha Darjeeling apa Mount Hermon School tu hak kawe kesen ki wan syuti te Oktober ning kong surang ba ila de ha ko kasi dang step te baru ngi ko aban penon kami ke bathroom mo dang step ula ke pada bumi na ke bathroom la don snam sini baro ke snam nang ni nangap jong u ken tengah pe ju ngong balai kumne malayu ngong yu kum ta ken te ong cita menjawab tengah lasau tu ushimi ke shaving soap ke jonga ukhi dagat blade kabaga kitaman mga ukhi dagata tu bamju kitaman menoro tu kumot yala de nang ne kami Islam nang ne te hang to kawan ke jingsya hanga ublay ay ke bangipan teng la dengim sau tu ye kamon ke jongo yo ngi permensaw yala de hakata guru kamro te hanrai haba umensim jong ublay ya sat ngi katangamut mendai tang mau bapan rai dai mangi ki bapan baru bagai tingi bahabang ipan nginom pan ke ai ka basyabar la kamon ke jong blai bat habang ipan ke ai bar hakamon ke jong blai ka ai ka kum kamon ke jong blai habang iyo ya ka ni ai ka borom jong blai bat kumi kita ki jing duai ublai usgoba bat banduai kum kita ki jing duai mensim bako jong blay ya saj lem ringkat bat ngi habang ngi kren bat ublay kata kedai kawai ke badun kam haning ong ke badai biang baki jing kwa jongki kinya dai bat kamon ke jong blay bat sakawai ke benta ke jinglong kawai bat ke jing skau tho ya ka jing ngau jong ki wai pat mensim bako upnya so bat penlong ka wai ya ki bangej haka met ka jong Christ upen slur bat pen klein ya ka jing ye age ka jing skau lem bat lesbon hapdeng jong ki bangej uairu ka bor kumno ban pen klein haka jing ye day bat ki wai pat ki bangej ha ka mensim ka jingis kau to bat da ka sumar
iway ya iway pats. Tekini ki benta ki bangal kedaw hang tu haga paper ke jonga. Kilong ki poin ki bangas ngau don kam bangin ngau tho ya ke jing trai ke jong mun sem ko jong blai. Kumno bangin maintain ya ke relationship jong i baru try baru blai. Kumno bangin ya dei way but kumno bangin pendep ya ke purpose jong u haga ni ke pertai. Kata kedai ka don kam te henrai bunsin ngi yahat bakla ngim skau tho ya ka ai ka bangi dai ban le bat lingba ki jing ai ki jong men sim teng mo kawan lam ka jing is ka bum skau tho jing ka jing ya pat balang ka jing ya skau si ka jing ya wania i way lading skau tho ka purpose ka jong blai ngam skau don balai don kum kita ki ai tu men sim ko jong blai ai kata ka jing erap ya ki bangaj wai haki ya ke jing ai ka bakin jaman sem bangin long ki atiar na ka benta ban pendep ya ke jing temu ke jong blai ha ka jing im jong ki bangaj kalong ka badon kam ban skau tho bat ban ken mau bahaki balang ki baper ki shanjur ke jing trai umun sem bakhoit kat kum ke jing hikai ki ba kilayo wat lakat taru kini ki jing batai ya ki bengilabo haga de ke paper ki kedau ya ki jing skau tho apdeng jong ki bangai syapang ke jing trai umun sem bakhoit ha ka jing Kristan ti haga jing skau tho jonga habunga puli ke scripture kini ki points ki bangala ay pihak man lada pi persyang ban expose ki ban penyar ki kin cover ya baro jika ministry kum ke balang ke pangila ban trai na ke benta ke buram ke jongoblai